Kay ka bang kwa ban puson na pedeng jong fi kani ka sngi kalong. Namadon ki priu ki bom tre ban kuslai ka jing kuslai kam don jaka ki. Henry usaitan udan da ka weipat ka jing tmu. Kata kalong man sedang ban syukur ya ki da ka ban penbe bra ya ki ya ka spa jong ka perthai. Sedang ban pen bu apo jong ki ya ka jing i spa. Ya ka don pun pa ki priu hadin pa ublei lo kerkhui ki kelet yau nong kerku ki bun kam bar ke jing kerku ki bun kam bar ki langtam ki kelet ban wat yau blai naga daw ka donut ka jongki ka sedang ban pai so ka spa ki sedang ban i ka spa kan mau ba ka siti ban ningkong Timothy kala nong ka ban riu ka khot ka ba sipho kong kumni ba uthiet jongki kan jabas ni baro long ka jing isbai kan mau bala dangi ni bun kam hagi kam ki jongi kalong ka ba dei bangin bun kam bangin tray ngin kata, ngin kamay ngin kaji, ngin pelut sibon kapor hakaban tray ben kata namar kata kadai kaman ka jong blay bangin rius pa bangin dan sibon kapisa katingka katang batang kaway kalong kan ma baka spa kam dipat ban long ka kenran ladang iye ya ka spa kan kalong ka kenran lada ka kalalong ka kenran kan kalalong ka kenran ka sniu pat ka jing im jong ikan pen sniu yang hi wadai baka spa kan long ka kenran jong fi wadai ba kapisa kan long kenran ya fi Henry ai bakan long tang ka sakri lada kalai ka sakri kan kalalong ka sakri ka bahaya ka jong fi tongin jit ikne ka wai bah pedeng jong ka jing bun kam Henry ngin don pen bani ka por baru blai ngin wat swai blai bade ka hok ka jong ya ki ai on salang tam yangi ka thong ka jong setan kalong kumno bangin ban pelongi bangin be brai saka spa jong ka perthai le ayu ngan yo lot ya ki ai ka jong ka perthai la dengan du no ya ka men siam kada yang ai pi la dengan yo pa di Jesus Christ kan mau ngi yo lot pa ki ai baro bat ka jing ruspa ka ba sisa ka spa ka ba sisa ka spa ka ba sisa ka di kata ka spa ka ban tan yu pi so blai hi ndai ka spa ju ka perthai kan pen klet yu pi blai maka spa ka ba sisa ka wan na ka jing kan mau ya ka jing ong ka jing ujonis ka siti ka jing ka balai ka khot ka ba kabaar kong kum baka roy ka men sim zome kum ta men roy haki ai bat men khia kran hapdeng jong ka jing tray ki kam ki jam ka jing pen roy jongi ya ka jing don jing em ya ka spa ka phau jongi tongin pen roy ru ka jing long men sim jongi bangin roy ru ha ka jing long men sim khnang bangin nam sha syukur ha ka ban i ya ka spa nginam i ya ka spa Henry ngin i u try nginam bun kam bat ki langtam Henry hapdeng jong kakam ngin don kapor ka bun baru try